final stage. That means after completion. Ha ryngkat bad ka pyrthei baroh kawei la rakhe ïa ka Eid ul-Fitr ha Shillong ruh da ka jingiphuh iphieng bad da ka jingkmen jingsngewbha kaba pynpaw ïa ka jingkut noh jong u bnai shah jingit Ramzan. Ki paid riewngeit ki la ïalum lang ha ki mosque bad ha ki Eidgahs ban ai ïa ka jingduwai kaba kyrpang bad ban ïa khublei markylliang. Ka President bad u Vice President jong ka ri ki la ai khublei ïa ka ri ha kane ka sngi kaba kmen. This is my message. The government should take it. Our support also with them. And I advise in the Eid also to be together. Don't be hated each others. We are living in a country where different type of religions are there. You should have that patience to tolerate each other. That's all. Palat 10.